Hakas ngijing ya Mahatma Gandhi lani kata ka Martyrs Day kinong yalam kari Bohoi District Congress Committee RBDCC kila penlong ya kejing ya ki ke bajai-jai hayau bernihat ban penpau ya kejing persya ya karai jong ke sarkar BJP ban penkela ya ke skim MGNREGA Shaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Kabala tip kum ka VBG Ramji Act Arhajar Arpsan Kinong yalam ka Kongres kila ong bakane ka jingpen kala ya ka skim kamde tang ka jing kala kerteng Henry ka de ka jingpen kala ya ka jing yo kam yo jam jong ki pat ba nong kindong wala ka sarkar pedeng kala penpau ba ka VB G Ramji ka kentiu ya kisingi train na ka shispa arpsan singi kum shibenta jong ka thong Viksit Bharat Arhajar Saupunyo Henry kila ong baka skim thamai kala penduk no ya ki benta bakongsan jong ka MGNREGA ha kane ka jingya ki ka RBDCC hapo ka jingyalam u presiden uba Rocky Marwen rengkat badu sketri uba defender lamare u presiden ka jirang blok uba prangsngi singkli lem bad kiwei kinong kitkam kilara ya ka plakat bad penpau patba ya ka jingdawa ban pene ya ka skim MGNREGA ha kadur jong kabamen shiwa. Haba keren syakilat pathai khobor uba Rocky Marwen ula ong ba hapo ka MGNREGA kipat ba gidon ya ka hok bandawa kam Henry kane ka hok kamshem la longshu hapo ka ant mai. Ula kedauru ba ka MGNREGA Katrikam habaro kishnong Henry ka VBG Ramji kan trikam tang hakito kishnong ki beshajet da ka sarkar peneng ula penrap bahapo ka MGNREGA kishnong kidon ya ka bor banrai ki kam lingba ka Village Employment Council lane ka VEC Henry hapo ka skim thamai ya ki kam on penyat banrai da ka sarkar peneng bat kishnong ne ki VEC kim don borsyu bentuklar ya kate ke skim. Pi baro ki pajba bae jong ni gadong bakathan hamtam hangni hapo yo bernihat ngidon hakaba nakaliang jong ka All India Congress Committee ka India hi baro ko way ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hapo ka jela ka jongi bat kerpang ka Bohoi District Congress Committee ngidon hangni hapo yo bernihat hakaba kadai kum shibenta kabang yakun ya MGNREGA Bachao Sangram banyada ban penek pensa ya kini ke skim MGNREGA lani kata ka bela shispa sngi kajing manra jo ka sarkar BJP ya ka VBG Ramji kala kta shisha hak by day bat kayo kam yo jam bat ka jing belas ngi hapok isnong githaw kadon ka jing efer ka bakraw ka skim MGNREGA bat ka VBG Ramji ha ka skim MGNREGA manway pa way nong song udon kata ka legal right la yangi ya ka hok bangin long kiwadon ya ka hok bandawa ya ka jingbela ka ba shispa sngi kat ba ka skim ha ka ni ka an ka batmai ka bawan ra da ka sarkar BJP ka VBG Ramji unong song kinong song kim nom don shu bat kinom yo shu ya kata ka hok ani ka an taban dawa ya ka kam ka jongki kata ka de ka way ka baan ka MGNREGA ka don haman la kisnong hakari India baro ko way hari khasi jongi hari Bohoi District haban la kisnong ngi pentre ya ka skim MGNREGA nadu ki por ki bamanswa Henry hakani ka VBG Ramji ka bawan ra ka sarkar BJP ka jingtre ka jingta hakisnong githaw kanlong tangkat kum ka jingkwa jong ka sarkar pedeng kisnong githaw kinom yo hokshu ban pentre ni ka skim Henry ti tang gitu kisnong baka sarkar jong ka BJP kan jit kerpang ban pentre ni ka skim kata ka di jinge per jong ka MGNREGA bat ka VBG Ramji nang ta sa kaway kani ka VBG Ramji ka kta ya ka hok ka jongi
Hak MGNRGA bawan ra ka sarkar Kongres. Ngila ban pankam, lane ban dimankam, shilinter barok sistem. Henry hakani ka scheme, jong kani ka an ga batmai hakani ka VBG Ramji. Kadon ka por ba pin pentre. Ka por liur lese kam ka por ka phila ban pentre. Henry haka MGNRGA barok sistem ngidon ka hok ban pentre yani ka scheme. Nangta ka Bible haka VBG Ramji haka MGRGA ngidon da ka ain ka ba ay yangi ya kata ka Bible la ka paka Henry haka ni ka VBG Ramji ka syong bet kat kum ka jing pha bat ka jing penmang nakaliang jong ka sarkar preng kalak taru kamat ka balay kalak taru ya kisnong gitaw haka por ka bamanswa ka VBG Ramji jong ka MGNRGA baro kisnong ngidon ka bor hakti baro ki village employment council ngidon ka hok pan pentre kam ya kani ka scheme Henry menta lengba kani ka VBG Ramji batmai kani ka anya batmai ka sarkar kan rai kumno ban pentre ya kani ka scheme kaba khaddu haga baide bat ka pisah ka tengka ka jingwan ki fan karkom wan ka jingsiu bai bela kanam long shu kum balong menta hak MGNRGA Henry hak jing hak ni ka VBG Ramji ka batmai ka jing siu bai bela ka jing rekom wan ke ka pisah hak bai day bat ka jing ka hak isnong githau lada day saki account jong isnong kanam long shu kum balong haki por ki ba menchua Henry menta kan long thik kum bala shu ai contract ya kani ka kam kat kum kani ka an ka batmai day namar kata kadau kum ka parti kongres ngidan hang ni hayo bernihan ban pensno yu pat ba baro ba ka parti kongres has ha lenter kari India ba baro kowe ha satlak ka hapok iri India hi baro kowe ni khun menta ban hari-hari kasi be ke jongi ngin sarang don ki program yakhi nang ni menta ka singi isdang bat ha ka laiterik ngin sadon ro ha ka ba ngin sadon ka protest hapo nongpo hapo jahat GC office but ngin sadon ro ki protest wat syadu syapo shillong hapo sekretariat ru day namar takadaw ngikot ngiwer kum ka parti kongres ya baro ki parlok nang ba snong ya ki nong song snong ba it tong ini penek pensa ya ka scheme sispa ski lengba kani ka anga ka bala don ka MGNRGA ka ba ay ka jingeda ka ba kerpang ka ba ay ka hok ka ba kerpang bat ka ba ay ru ya ki kam ka jam ni jongi ka ba kerpang ha ki snong gitaw blesibon ipi baro